Te paralok, mynta ka sngi ngin ïa peit ïa kane ka jaka jngohkai kaba itynnad shane sha thaiñ Sohra, khamtam mynta ki por lyiur kumne ba bun slap u lyoh namar ka Sohra, kumba phi ju bna hi ba ka jaka kaba bun slap kaba bun lyoh. Te mynta ki por ruh kumba phi la ïohi hi ha ki lad pathai khubor ba bad ka long kaei kaei kaba pynsngewsih ïa ngi ki nong Sohra namar ba kumba phi ïohi ha kiwei pat ki lad pathai khubor ba ki long kumba ki pynjah burom ïa ka nam ka burom jong ka Sohra mo. Hynrei wat la katta ruh phin ïohi ba ki tourist ha kane ka jaka ki dang bun hi kiba na kylleng kylleng ka ri mo. Ki dang wan hi ban jngohkai ka jingitynnad ka jong ka bad ki dang long shaniah, ki long trust ïa kane ka jaka ka jong ngi shane. Okay, bro. Okay, bro. Nice to meet you. Bro, nice to Peit paralok, da phim ngeit ïa ka tarik ruh ngan pyni ïa phi, peit ne. Ka dei 6, oh, la wan lip mobile. Peit katu. 5 tarik u June. Ha ka por 6:05 minit. I peit. Dang bun bha tourist wan peit jaka jngohkai ba itynnad shane sha Sohra. Na phang wei, katei ka dei ka ïew Sohra sha shaneng. Peit tu. Slem ba ym ju ïohi shuh mo ïa nga. Ngam ju lah shuh ban pynmih video, ngam da kloi por. Te mynta don shane. Lok, peit tu tourist bun ba. Shane lei paralok phi lah ban ïohi tang kumne riat shane kiba dang malu mala. Kham shatai shatai, shathie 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 ki riat kiba jrong ba jrong ba. Nam bha, phi lah ban ïaid nangtei naneng. Ka don ka lad nangtei naneng. Ki don krem tu. Ka dei ka krem Pubon. Bad mynta phim lah ban ïathan ïa ka jingriat jong kine ki jaka shane namar ba ki kah kine ki lyoh. Phim lah ban da ïathan. Hynrei ynda la jah kine ki lyoh phin ïohi ba ka long kaba i ma ba i shyrkhei sha kine ki riat shane. Bad ha kajuh ka por ka long kaba itynnad khamtam mynta ki aïom ba long slap kumne ki bun bha ki kshaid. Khublei shibun ma, sa kynduh.